Lympung Ialehkai football bala penyai da Pynhap Pyrda Sports Club kala long shisha ka ba itanat bar ka bala pensyong shit shikat day ki pai ba nong pekai. Haka jia kun final ka bala long haka arpo tre uyayong aja arpo ar la saki ka jia kun ki ba itanat. Haka ba ka kinhun nong thamai haka senior bar ka nong rim haka under 14 kila yora ekanam kum ki lado jong ka ni Lympung Ialehkai football. Kasinong Pynhap Pyrda ka ka way ni kasinong haka Riboy district ka ba it have been same bahai ka Ialehkai football haka ba kinong shong shinong na do kilong kami long pa ki timen ki kro barwar ki samla ba ki habret ki jia shimbinta man ki Lympung Ialehkai football da ka min same ka ba shirham ban ai min same ki kun samla ki ba shimbinta haki ni ki Ialehkai. Lawan Pynhap Pyrda yang ni Lympung Ialehkai football do ba Meral Bonds MLA Thain Nongpoh kumukong san ha jedon lang ru ba Balaji Rani MDC uba Ronald Khongjo rang ba shnong ka Pynhap Pyrda nalor kinong kit kam ka Pynhap Pyrda Sports Club bat kiwe rang ba jong ni shnong Pynhap Pyrda ki nongwan pekai ki nong shnong ki pakba ki supporters ki abun bet kunle ni isngan abangi wan ban Saki ya ka football hapot senang doki. Bat kumala apa suhu? Wat ki program ki balong samar ko senang ru apa ka team nangi ilet ni simbenta hijui don rangka na ka por sa por. Punjil ino ya ki nong Ialehkai doki bani mikmat bani ai ben simla. Kani kalau ki kai ka masau tanat bagi yo bani Saki lang na ka segi ban ngi scam bagi ke jingi pendu gedungi nang ne sekmat ginangla banang Ibensim na kabanta ki players kinong Ialehkai football hapo ka sinong pagiti. Hagani ka jo kasengi ba Meral Bonds mula leban Pynhap Pyrda ru Lympung Ialehkai football under 14 tournament bala penyai da kanang kersiu thia players youth club jong ka sinong Paham Nongpoh. Hagani ka jia kun ka final ka kinhun Ialehkai jo ka lom so pho kala yora ka nam ladu da ka pelim ka kinhun Paham Lapong da ka jia shoot tie breaker da san goal la saw.